Ngai kublai pi ha ke kerteng ke batiang tam ke jong Trai Jesu Christ unong penim ba i jongi. Na ke benta ke jing pusan na ke tien ke jong blai. Sa sisien pa tungi nya pule ba ngi nya pai na ke kitab sam ke nong ke balai punyo ke dekat ke banyo. Ke kentien ke ong tu shong thai hau trai. But up sha slam ya u. Wat pen kuslai la de namaruta uba manbha halaka lenti pat namaruta ubre uba pendap ya kijing perkat baman kani kalong ka kentien ke ba sngotanat hadu kata-kata ya ke ba ublei ukren shangi kukhun ke jong bangin nang ya ke ban Pynjahthait ya la ka jong ka mensiam bangin shong that ha ka jingmut perkat ha ka rukom long compare hak ke jing yesham hak jing em ke jonge bun sin ngi chat prakhat ba ka jing shong that ke ba shisha ka dei ondang yela yap hak ni nagani ke perthai pergi ju ong rest in peace henry kaktin ke jong blai kam shimla ong ya ka ta jing shong that hadu bangin dala yap no nagani ke perthai henry ublai kwa ngi bangin shong that haga jemut jo perkat haga download wat kat bangidang haga ni sla perthai lise kalong ke ba namar ngi kendo shibun ke haga jingem ki jemut jo perkat ki shat keleng yu i ke pat ngimla klem da no men sim ting ngimla klem da yo men sim ngimla klem da shipang ke keu shipang ke hiar henry kum ki khun ke jong bleng ran kam bandon ya ke jimut ke baskam ha ke bangin nang ban Pynjahthait le di hau trai utrai wong pe ke jingket ke jong pi hanga ting ai pi ke jing Pynjahthait ba ha ke ni ke khat bli wong tu shong thait hau trai ka ba mot ba ke jimut jo khat ke jingi kam dei ban khuslai namar ha bangi khuslai ke jimut jo khat jingi kam Pynjahthait dan ni kam shong thait ublei kwa ngi begin Pynjahthait hau in shong thait hau kabamot ba hagajing lenti larangi kendu ke hagajing ngi dei ban nang ya kaban IT show blai ngi dei ban nang ya kabangin pendam hagi ti ke jong blai ngi ban nang ru ya kaban sngongo ya kajing alam but yin kaman so thuru ba ki baro ki na po ka ti ke jong blai ublei ya lambet ya ke jingi usin shar ya ke jingi upten lenti bulu hikai ngi haki benta ba per jong ke jingi baro ke jingja ke jingi ka bagi yesham ka janam ta ke jing ba ke jingi ringi la ban so thu e ta ka ban sim ke jingi kan shong thait bat kan ja thait te hakri ke si yo mentang kwa ban penshor je pe kata kalong tong in Pynjahthait ya le in abslam hau kadi kitin abslam hau ka bamot panginum khnyum panginum kerke ya ka jingalam ka jong blai bu yalam bingi yalam shaka jing bha ka kham bha bangin mat ha ka jingam yalam bingi shaka ka ba skotlat henry bun sen ngimla ban sha ngimla ban ap ngi kwa no ban yo kumba ki weiru kila yo pat ngi kerke nakata daw ngi khnyum ya ga jingalam ti ga jong blai te kum ki kon ga jong blai ngi de ban nang ban ap sha aslam hau nam de ban pen kuslai na ga ban ji gi wei ga man bha ha kalin ti ga jong ki ngi de ban ai ngo yu blai kur khui ki par ban ngi nang ban ai ngo yu blai klam ga no ga jing bishni blai kur khuru yangi im de ru ya ka bangin sngo khonyo min sim ha ba ki riu ba man ki man bha ta ri ga jing pen man bha ga jong blai Beliau ai slap di kiba bha ba di kiba sneu. Beliau ai slap di kiba hok ba je kiba nong pom. Te kum ki kon ke jong bleng dan kam ban so thu ni ko wei ba ki baro ba ki bri ki yo pediang ka de na ka da bo beliau ai ki. Te la beliau man ban ai ki nyam dei ban kli nyam dei ya ga ban bishni ki nyam dei ya ga ban perkhat kanu no ga jing perkhat ka ba pen thait ya ga jing mo perkhat te kum ki kon ke jong blai ngin shong thait
hau trai berbor. In Pynjahthait jadi hau trai berbor. To ai bah kini keski komentaru. Ninyo ke jingpuson ke basisha aga bensim ke jengi. Mau bu bleu ia jepi ko ma pilong. Lek mana kini keski ko trai ai pi. Pat klem pe bleu nang the susu ke jingker ku tingkai kerbang naga bentan jongpi. Amen.